Haka jingile kai football final kabala paniad da kaseng samla Catholic Umbir Parish kabala long haka khat sautrik benai jemang arjar arpuar haka bana kaliang jong senrang lai khon hapadeng ka yam persya ia ka saukwan haka ba ka yam kala long kan nong jong bat na kaliang jong ikan thaipan lai khon hapadeng ka nong sder persya ia ka mai rung he bat haka te ka jing khon jong ikan thai ka nong sder kala long kan nong jom Hagane kasing lawan ru ban sakhi ya kete jing le kai football final dai MDC kathan ikong Magdalene Saukmi Maulong haka jing don lang jong rang ba shnong ka shnong umnyu uba Williams lengdo urang ba balang ka umnyu uba Lois lengkhoi urang ba shnong ka shnong sau nombor uba Rashid dingdo u president jong seng samla Umbir Parish usamla tengshain khar kongor bat kiwe